Shibanta ban penyat bet penyat renti ya ka jingtmu jong ka KHADC ban penkhut ya kishnong kithau usi ka KHADC uba penyat sings hane ka sngi ba ar ka shipau tarik risau araja ar paulai haringkat ki he ka World Bank kilah yar jurip ya ka wa khen hatem basuk bat la yo ru banyamir jingmut bat kinong yalam shnong haying dorbar shnong pling hagan ka sngi usi bat ki he ka World Bank kila let jurip ru ya ka jaka hamaulai mauro banbu ya ka Resource Recovering Center bat khaddu lalet banjurip ya ka Martin uba penyat habakran syakilat patai kubor ha Martin ula ong banang ne syakmat nakaliang jong u bat ka isi kam kwa syu ban mi ki Martin ki wa khra bat ki sherpi ki bajabo henrei ukwa khamtam ka wa khan bakan khut kan suba wat la kalong ka ba e banyakhun banwara ya ka khut ka suba henrei ula ong baka council kan sange da ka bakantui ki patba bat ya barok lai phangut ki MDC ban ai ka jinga trelang khnang baka jinga khun jong ka HADC kan long ka ba job ule thu baka council kan sa penbit penbiang no ya barok ki jingdon kam hapo shibanai watla na kaliang ki he ka World Bank kila ai por khat ar banai ula ongru baka jingdon jong ki RRC kan long kalat kamai jakpo ha ka baka council kan sa khot ya ki SHG ki seng samla shnong bakin long kinong pet bat khmi ya ki RRC kinong tho khobor haba persyang banyakran bat ki he ka World Bank henrei na kaliang jong ki kim shamla tre haba kelipat na UCM ka e ka baki UI ka ni ka jingtmu jong ka council UCM ule thu baki he ka World Bank kila penpau ka jing ngokman bahari khasi ka jing le khut le suba kala don lupa ha ki shnong ki thau bat ki ying ki sem ha ka baki la penpau baka basa ka long satang ban penjanai hadin ka jing kendo nakaliang ka KHDC ka executive committee bat ki official bat ki he jong ka World Bank menin ka sngi hang tai po office jong ka KHDC ngilayo ban penbait menin ka sngi bangin don ka ni ka field visit ka site inspection menta ka sngi hakikat tu kan ni teliki jaka tengiyo ban wan ningkong mene hapo madan ruting ka them basuk kani ka shnong ka yakhap bat kashnong jenta mo shibuj bekwe shnong kadau ka jinglet jungi hang tei po shnong madan ruting them basuk kalong bakani ka catchment area ka don hang tei ka ba penmi ya kani ka tolong ka bangi khot ka wa khen te kei ka dau bangi let chatei namar ba ka jingthmu jong kani ka jinge trelang jong ka KHDC bat ka World Bank habai dei bat kani ka solid waste management program omtang bakan pej banwengi ki jing e ye kinyut ki banmi na yeng lene na shnong henrei ngidon ru ka jingthmu ba kini ki wa ki badan hangni po sor shlong bat shakhap sor bakin long ki wa ki bakhoit basuba kumman shupen kenmau ngila mat jing e ba ki ba shlong nakadaw ka jing jakhlia jong kawa mkhra kabami na adu nang taina po khli nong thamai ter dam thring kapoi shapo lapalang renja umpling bat katut shapo urkaliar bat kapoi shapo wam khra ter ngi baka kawa ka long sya ka ba jabo kaba ar pat kani kawa sherpi kani ru dikawai kawa kabadan po sorshilong kabla penjabo shisha bat kani ka ikai ka bangi ngim kwa ba kiwei pat kiwa ki badang khut kum kawa mkhen kawa ngot bat kani kawa yam ka ba wan nang taina po stan soyong kan jakhlia kum kini kiwa te namar ta kadaw nakaliang jungi ngi yo ban yale ringkap bat ki official jong ka World Bank mene ban yo jingmut ban yi hasait yake ka baja te kum mangilap hi ka jing jabo jing kiwa kalong bet naka jing bret jabo jakhlia ki solid waste nakishnong shakiniki wa te ngin persyang nakaliang KHDC hadin bangila ikendu menen ba ka World Bank pangila shim ya karai ban pendep no hapo ni benai ban penbit penbiang len ban penmi no kita ki guidelines ne ki rules ki jongi ki ba la ai bor kat kum ka Khasil Autonomous District Solid Waste Management Act 2010 hapo jong kani ka act
nakaliang jongka executive committee ngin penkrek ban pendep no ekinika rules ba ka guidelines ba ngin yo ban ya trailang bat ki darbar shnong ba fair ki badan hakini ki santali ki district hapo ka jingpet jongka ke HDC ngila yo ban ya kenduk meneh hapo umpling bat ki katu kat ni ki darbar shnong umpling darbar shnong lapalang kanongra bat kerenja kini ki darbar shnong ki badan hasor bat kapsor te ngilai yo banya peliu jingmut bat ngia keren syapang ki lat kelenti ba ngila banya trailang habidip kani ka solid waste management program ka jongi bat ki dorbar shnong kumno banang penjanai shu kumno banang penbahas shu ya ke ba ki shnong ki la jule barush kata ka jing penkhoi ya ka shnong ka thau ka jing lum ya kinyut kamdai ka badang shen ya kani ka kam lale daki babon teli ki dorbar shnong la daki bon snam te teng ki don ki shnong ki bom don kali badan kali ru kila do ki kali te la don kam ban repair la don kam ban thiet thmai ngi don kam ban wat ki la klenti ki kita ki permanent solution bangila ban ya trelang ki dorbar shnong ban weng shis non ni kani jing ndai tang ban khuit ka shnong ringi hap perkhat la dala dep lum yo nyut na shnong sheikin bread kumno kin treat lani kumno kin process ya kini ki solid waste ki bami na ki shnong ki yeng ki jungi te ngila ya yo jingmut shibun bah mane da ka jing ekran ba ki dorbar shnong bat ki nongket kam ju ki dorbar shnong ba pher but ngila wan ru hapo mauro ka waina ka pilot project jong kanika resource recovery center ka ba ngi la dep mang ya kapisa ka ban penlut kumbasan pulak tam nakam takani but haka jinghe jongka jaka kumba prahajar square feet kermen scam bakani pilot project kan long ka basiswa but ngi bu jingthmu ba hapo kani kalai benai unla ban pendep ikani pilot project ban sedang ya kakam te kemilenti ba ngila sedang ban jengok ru la sedang ban wat ru ban identify kiwi jaka ki bangila ban bu ikini ki RRC te ling ba kini ki RRC ru kan yarap shibun ba ya kinyut le si jaka ban wan ban the po Martin Molai ni la penduna shibun te hoi ngindang don kam ya ke Martin ya mentah shipor henry ka permanent solution ko mga ong mene habide ka solid waste ngi don kam te namar takadaw kani ka solid waste management program jungi ka thonghi ka debe shajangai kam dei tang ban shulum nyut ban chuan bret ne lakut kata henry kumno bangin wat kalap kenti ban proses ru tingila ya penbet nakaliang ka executive committee ba uni benai Oktober haki arpoterik sheneng kandon ru ka training ka bakarpang ha ka waina ka state hapori India ka bandai bat ka solid waste ngin pha arngut ki officers habide kani ka kam namar ba ngikwa da ka jingdon jongki RRC hapo kishnong ka jingdon jong ka Martin batru ke kalat kalti bangi kum ka council ngin la ban shim ya ka sinjam ka bathmai ban la ban penduna yikinyut ban poi hapo Martin hajing so jonga ka permanent solution ngidon kam katahi kalong bangin hab ban wat yiki kilat kelenti balak ban wanra ka processing plant ka babit ka babiang kat kum ka jingdon kam jongi shani ba kinyut kimi ki bakumno nama kinyut ki bami na jakanong kendong ki her kinyut ki bami na po jakasor ki her kinyut ki bami na jaka yo ki her na ki commercial area ki her namar takadaw kani ka jing one ya ka field inspection ka jongi mentasngi la ban suthu shibun bha ki eke bangi la ban lum yeki jingtip na ki dorbar shnong ba fer but ling ba kani ka jing yo jingtip ka jongi mentasngi ling ba kani ka jinglum jingtip jongi kan yarap yangi ban la ban penmi yeki order ki ba yade ki ba biang bangin la ban pentrekam hakini ki singi ki por ban wan ban la ban penwan durlut baro yakini ka jing syam ka jongi ringkat ka jing tray lang ba ka World Bank reina ka World Bank ki bu la kumno yakani ka project ban la ban assess ban la ban collect igi data ban la ban wanra yakata ka complete compilation yakini ki data habide kini ke solid waste management hapo Shillong ba kini ke Central District kabu keluit da kumno hapo khat arbanai te nakaliang jungi
yaki badan kam nakaliang ka executive committee ka KHDC yaki ka bangin tre nakaliang jungi ngila bu target mentasyu benai ben pendap te kami lenti bawat nakaliang ka World Bank kan I full support khamtam ki technical service nang ta kiwe ki service ki bakila ban ai but kumjuru nakaliang ka executive committee ngin yo ban trishtom ringkat ba ka jing trelang ki dorbar shnong nam ta ban weng ini jing but kumjuru ngila ban mangtingka ban yarap kerpang wat lada don kam haki shnong ru nakani ka 15 finance commission ka tight grant ka bala mang be thik nam ta ka health and sanitation te nalor ka umbam umdi sakanika solid waste management program gejungiru ngin mangbiang nakanika 15 finance commission tight grant te kita dikatu kat niki khubor ki bangwa ban pentip chapi halor ka jingya kendu ka jungi jingle site inspection jungi bentak sngi but sutunat ru bangiyo banwan ni po marten te ngikwa ban pensno shi ki pai ba kani ka jingya khun jungi ka KHDC menta ban weng ni ka jing jong solid waste kam dei ka basuk ka dei ka ba ka bolong challenging ba but re nginum kan randien pat nginum kwa ban dan marten saar lai teli hadian te ka jing thmu jongi ban weng shi sundan ni jing but what ikni ka marten ka bla long ka jing jing du ngan ong kumno ka jing jing wit ba yeki pai ba no shnong po molai khamtam kini shnong ba marjan wa kajing sma diki arlai kilometer kadang be sikini kisnong te khani klawan ra kajing wit haka imlang kasalang tenga ngaso ba kumkinomik khman ngi don ye kajing kit khli but ngi don ru ye kajing sokya nam ta kani ka benta te nakaliang jungi ngi ya trishtom mga kentu ya baro lai pho ngut hiki MDC ba kin ya trelang maka ni kam dei ka kam tang jong ka executive committee kani ka dei ka kam jong ka council hibro kawai na kam ta bangin ai ka jing shukri ba hatam nam ta kipai ba hakini ki santali ki district ba lada kani ka RRC ka long ka ba seiso country kam ba kam da don kam le se ba baro kishnong kin don kam ban yo jaka ngisutu hapo sor kam dei ka basuk ban yo jaka kador ka bala rem ba ka jaka le se ka shnong ru kanam don shu ka jaka shnong jong la jong hab ban shuwai le se dadon ki shnong ki badan jaka kila ban ai kata kala nang bah henry kini ki shnong bomdan pat ngila ban share hakitu ki RRC ki shnong ki bamarjan but namar kani kam dadai tang ban pen khu ye unyut balai naka waste recovery center WSC menshwang ki khot mentangi khot resource recovery center ladangi ong be waste la so be dei tangki marjot ma ba kaba long waste na kaba mdon jingmut ringi ong resource kamut kadon jingmut menta kamut lingba kani ka RRC bala aru ban kintiwat ya kayo kakot jong kitu ki brio ki baterai hakatu shno kamut ngila ban khot iki self help group ki long keme ngila ban khot iki seng samla bani trai bat lingba kani ka RRC kala aru bandon kalat kamai jakpo te namar takadau kani kam dade tang ban pen khu nyut henry ngin hikairu ye ki brio bakin la ban yang halaka jong kejat lingba ka jingdon jo kini ki RRC kini ki official jong ka World Bank kim dade ba pe tang ye kari India ki pe ye babun teli kiri but kide ki urban specialist jong kini ki jaka ba pair but sultanat ba hadin ba nakaliang gajunging ya kendu iki hapo Delhi hakawai naka meeting bat ka urban affairs ministry hapo Delhi how banai June te kaladon ki foreign guest ki babun bahang ta ki foreign official ki babun nga yo bani keren bat ki te ngala keren kerpang bat kini ki official jong ka World Bank ngala keren bat Terry Martin bat ba kit ngong bala dalong ka bala wandala di ban wan page kumnu phila ban yarap yangi yaka beri jungi nang bangin la banya trelang ba KHDC nama bangila don yaka ak te kiru dah kata kamen sim jing sokya kila penbet bat dangshen kila pha ki email changa bat ki ngila yo bani penbet yaka nika jing yakendu te hakajing batai ka jongki ki long ki ong ba long very interesting ban tip ba hapo rihasi ka jing pen khu ikishnong kala don lupa hakariti ke dustur ka jongi te mdeishu kum hakiwe ki jaka ka baphiap ben hikai lut baro tenre hangni kamensiam jingmut jong khat ka badon hangi ki khasi hi anong hangi jai ben khasi ngila don lupa kata ka jinglong ba hab ben lek khut te hoi we ar mla lait kata
Henry babuan hi la pi phai sha shnong nong pendong ne phai ha sor ki babuan ki yeng kisam jungi ki debi ki yeng kisam ki balek khoi te ki so ki I ba ki phla ba ya kani karkom but ondang ila ekran but kiru ngila ya kendu bat ki dorba shnong meneng ya kendu bat dorba shnong umpling ba kiwe ki lingo ba wat haki shnong ni don ki office trikam bat kani ka office trikam kumno ki collect ya ki wes na ki shnong ling ba kini ki trok bat kumno ru ba ki siu bai kali kini ki nong shnong ya ka shnong te ki kendet ba habasiu ki pai ba nong shnong ya ka bai nyut bai kit nyut kita penbiang receipt nak liang shnong ki dalong phla ba ki ani haduk kan ni phila da le lupa te menta ka system hapo rikasi kala don lupa kumno bangin nang penjanai kan menta te hag jing syam juki ki syam ba kanam don jing namar ka hangi kala don lupa kan ni ka system la don lupa traditionally la benong ka riti du store ngi la don lupa te ban saban wanra ka system kat kum ka an ke kendon hakajuk menta pat ngi don kam hi nama teng ya tengku ngi poi she yang li yang sau kum kita ngi hab ban wanra ling baki an ba pher pat te nakaliang juki ki penpau ba kim don jing seba gini I ba ka sorshilong shisin ka singi kan salong biang kata ka sorshilong ka ba khoj kum bala banana borsh kata Scotland of the East bat niru ngine trishtom bat hoj namla hi shimit pen kela sikin buan ki beriu kenong ba kila khmi lenti ban kela no shibnai arbanai ta kamdai ka basuk kata te ya menta shibnai ngi hab ban shong ban sei baro ki bor ki but jungi kumno ban wara ki guidelines ki ban frame guidelines bahkan ya hab bat ka riti sensyar nadu district council haduk ka it hima haduk shnong ki tha na kamta ni ka kam hoi ka ni ka shong kam damut ka san pholak lese ka jingmang jungi ka council nam ta ka RC ban long be kaju pi kidon ki jat shnong ki ba kindon jakal lese tang 1000 square feet ho ngilala ban don ki RC Henry lese ka jinglut ka namlut pat kata lese ka khamrit si ki shnong bala kham he kidon jakal ba he ngila ban kham ai kham bun te katu kat ni ngin sapen benaru shi ki shnong hangnu ngila jet ikini jakaban banbu ik pilot project jong kini ke RRC but ikani hi ngin nang fund shwa be nakaliang ka council but ngin sadan kam yaki technical assistant ka bor perkhat perdan ka bor ban pentrekam ban seiso kani gajing temu jungi ringkat ba ka World Bank but kiwe ki benta ondala ayat ka kam kan sabatai hi ka kam dadan ra balong specific banong katnu ka limit bala banbu shubu be 1000 la long ban 1000 square feet la ban bu ikan ka RRC te ka syong pi ka RRC ka syong kumno pi manage kam dadi pi don jaka katno henry da ka biang ka management ni darit makana jakaru yau tu nyut man ka kenta man ka sngi la ban lit bu la shim la lit transport ikitu recycle but ikitu ki decompose la ban process kumta ka syong ha ka management baro kam da syong kata ka jaka te menta ta kadaw na kaliang jungiru ngi trailang ba ka World Bank khnang bangin yo ye kita ki ideas ne ki jingmut ki ba biang ba ban ngin pen klan ya ka policy making jungi but ya ka management jungi lada biang ka policy making jungi na trai num arta tien bangin la ban weng ini jing jong solid waste bala mi bon na po social long kat ni ka resources ngidon haki municipal area kini kilai teli shnong kiladon ka municipality office kat ni ki kali kiladon haki syabar jong ka municipal ngiladon mengi ka KHDC ngiladon ka state government ngin ya trailang tengah ngasno kanam don jing da ka biang hi ka management ka policy making jungi kumno ban pentulun nang ni syakmat habedip kanika benta te ngai iba kanam don jing but henry hab yasha katu kat ni tengah kentu sai hisian iki pai ba be ki jungi apo ni po ri khasi khamtam kini ki santali ki district apo jing pe jung ki HDC bakin ai kan jing trailang bat ngi hoi kindon ki bangin hab ban bu ki kindon ki ba teng ngimban se pat nam taban yat be kam te kata ngi kentu bat ngi pan jimut bat nakaliang jungi hakani ka rules kindon ru ka jingdon kam banlong compulsory bandon yakini ki solid waste management committee haman kishno haka rules jungi ngin sa incorporate ba
it is mandatory neka dei ka badan kam hadu kata badan ka solid waste management committee hambaro kisnong hapo kini kisan district nama lingba kani ke committee kan la ban pentri kam ye kini ki project ki jungi hapo kisnong kumbalong meneng ila ye kendu orang basnong ki committee member but kila dep identify la dep airu ka jaka kabalong prahajar square feet but stang ban yo ban traino but la dep ikren mene ba local MDC ba ti borlang pathau but nakaliang jungiru ngala pha I ban penstat kam kloi ni kakam but hau ni benai November kin sedang noi ni kakam ngila bu ki kendon ki ba e ba ye kini ki yeng ki ba shna harut wa ki bla don lupa ngin mi kran shu reinang ni syakmat kila don kat no meters baki yeng kila ban shna ki badan hapo rut wa te mentan nang ni syakmat kinemla shu banong ban shule kat bamon ha badan yeng hajan wa kin shule shna bat kidon ru ban no banong dak buburam don kibri ru kibalik tu sunan wat ya kawa ru ha ban shna yeng kan ni ka kalak ta ha te namar takadau ki kajing shna yeng jongki hapo khapwa nisika wanra kajing jabo ka ba bunjat se kimi ki saptik tang kimi ki nala ki bacaklia kini kita ibat suk ban kawang ye ki nyut ru na po yeng shawa te namar ta ban like na kini ki aka te nakal yang jungi ringkat baka district council building bylaws ru ngila strict bak ngila perking bah hadu kata-kata bak kini ki aka baro kin biang kin bit